Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadian kajing mi pat ba jong ki pat ba nong shong shnong kathan rimulyang ban pen paw ya kajing persha ban thmura ya rimulyang senar di blok na nonglang shating hor heni gasngi ki sinjuk nong yalam shnong na ki sautali ki hima ki bahap hapo ka rimulyang blok bukentup ya ka hima jerngam hima nong mensaw hima riangsi bat na ka hima nonglang krielum lang hashnong tinghor ha kajing lam usirdar jerngam sirdarship pa iem nasar siem ubrala bandum lang ikinong yalam shnong ban penpaw kajing sngongu ahlor kajing penbena na kalyang ka sarkar lingba u deputy chief minister uba president song ha ka meeting ka blalong ha rambrai ha ka south rik jelio arja punrio ya ka headquarter jong ka rimulyang sianari block kanlong hashnong tinghor hagani silawan mneshi bentaru de rangba khasi bat garo kinthop yoba oral marthong sodar shnong tinghor ba newtar nonglang na than langpi ba best ralding simli na langja sprenji momin president achik holistic awakening movement ara donga regional unit bad na uba distar borlin wanyang ubade uno ektian jong ka sunjuk bat kiwe shu kinong kran kilapan pawi kaching ai khublei bar sngongu e sarkar mda 2 halor ka sian jam kabala rai banbu e headquarter jong ka rimulyang sinardi block hashnong tinghor kabade ka chaka kabapdeng tam ya boro kishnong ki bahap hapo kani ka block nagalyang unong ektian ka sunjuk ulapan paw ba kaching pli ka block south nam menchwa hanonglang kadai tang ka temporary office namar ba ompat yo e ka jaka babyang bat hakini ki south nam ka sarkar kalawat e ka jaka babyang banbu e ka permanent office kumta hadian bladap survey ka sarkar kalashim ba ka tinghor kadai ka jaka babyang tam ulapan paw ba ka jingbu e ka block kamde ki jaka ki badan lupa ki kanja office sarkar handai dei banbu ki jaka babyang lada anbu ki jaka baladan lupa ki office sarkar lade banbu ha ara donga ha babun ki office sarkar ki ladan kum ka police outpost ka bank ka phc handloom office veterinary hospital wholesaler center tourist spot bat kiwe handai ka sarkar kala pej bnya banbu ha ki jaka balong pedeng bat kala menjur banbu ha tinghor kum baladawa daki babun bala kabani kong ni siapa na kalian jungi tum ka senjuk ni singaw ban ai kublay karpang yapi iway pa iway lang baro yapi ki arjaj benreu ki parlop garo bat ki parlop khasi ki jongi na ki sautli ki hima kata na ki hima namen saw na ki hima jerngam na hima riangse bat ka hima nonglang bapi pilai poilang kan ni kroi nadu ka sing ka basdang hapo ka jingyalam jong isirdar jerngam di balong ikli no sensar jong kan ka hima ka jongi ila keren na ka besit basai nadu ka sing ka basdang kajing atli ka jong pi lase kandai kajing klan bat kajing job na ka benta kane ka isu kajing mentoy na ka benta u luk ulak upajkar ha kane ka dong khan ka jongi lingba kajing wan jong kane ka senar di blok ka bangingi layo i nadu ka sngi ka basdang baki ha ka por baki wan ban survey ngilaya don lang baki bor district ki balawan wan kmi wan jengo ya ki jaka ba hangno ban de ban bu ya kane ka permanent office na benta kane ka rimulyang sian di blok ngamla kan ai kublai ya isar iwan mi lingdo ibadai mcs video rimulyang sian di blok hatu ka kor balawan hangne po snong tinghor ha ka sipotarik sipobnai hausnam arjar arsaw de kane ka long ka ba ine kum iway yobsar ibakli ya kane ka kam ila simkia badila sangap ya kasur ka jongi pajba umdai bangi ang ba ka jingdawa ka jongi ka bomsong niya dai ka jingdawa ka jongi hapo ka jingalam jongi sirdar jongi along ka bomsong niya bangiru nga tharai ba barok hine barok ki rurang ba jong kine isautili ki hima kiwan ban ai ka jingkersan hapo ka jingalam jongi sirdar dai ba ikilayu i ya ka ka bamai yam lamai phang ba kane ka permanent office na benta kane ka sian di block kade banlong hangne po snong tinghor kumbang leo i sai kedar menta ba ka snong tinghor kade ka wei ka snong ka ba kampedang tam ladang i pai sak kiwe ki snong namar kumba ilapan pau sak mat ba na athia bari sa tinghor ka don khanyo kilometer na tinghor sa nonglang ka don khanyo kilometer kum tangi suthuk yang biang ba ka snong tinghor kade ka ba kambiang tam banbu ya ka permanent office hangne po snong tinghor ta kumta ngamla klem da ai khublei ru ya inong pridat iba lalam khmat ningkong kumya i XMLA jongi i ba kimfa sini marbaniang iba
dalam kemat ya kan ke benta banwan ra ini ki artili ki blok nanti haram brai bat ya kan ka rimuliang sian di blok hak tu kapor bila hak tu kapor ya bu ru ya ka temporary office hang teh ponong lang nyemla ban lan ya kata hendrai kidang wat pada ya ka jaka bahang no ka biang tamban bu ya ka permanent office dan datang hang ne ka kenti ka banta bangi ngelayo sengau lingba Deputy Chief Minister Jongi Isa Preston Tinsong ibalawan penlong ya ka meeting ba ang tay ha rambra ya ka South Tarik John Arjar pun rew baro ang itray ngila yung ilang baki durki ba ilapin bana ba ka permanent office kan day hang day ay kublay ya ka sarkar lingba ka ginsum kiya ka Jongi kamtam ki board peniai district ki bala pha ki report ba biang tam na banta ba ka sarkar ka sangab ya ka day ka ka board upad ba umi ba upad da uda anglot do kata klem da fake ba lesing ilaman ong ba hoy tiyo idol jong ki kmat ba snong ting hor larang ipai si ki jingdon jing em ki facilities kidang dunah do kata andre ha bangiwan ra ke roy ki par ngin ai ki jaka ki bala biang ne ngin ai ki jaka ki bang dunah larang ipai si ki jaka ki ba kambiang lesi kum ka aradonga kambiang di facilities ngi yu na du ka police station kila don ka bang kila don ki jaka sumar kila don ka secondary school mata kila upgrade saya ka higher secondary school mata tertari ki hanlum bibing into ngilay kila don ki jaka pecai itnat mo kurang kila don ndring ismutuk yang biang ba kumnuin magbu ka de kata ka block haki jaka ki balong hakli lan hakjan tangi hapai jaga jing sublak boro ka de ba ni habu ni habra be jaka ka balong hamlong pedang ka de halor kan ikan ngrim da klem ka jing ya phar jaj ben rew klem da ken tho ken no yanu ndre ai ki ka mon ki ka diang ni trei na menta ka bha ka miat na menta ka roi ka pa jong ka dong ka thai hi baro ka we kublai sibun kublai si hajar mu ki we pa i we baro